Kilai pun riungut ki nongïalehkai ki belasha jet haka Southwest KH District Badminton Association kin select ban mihkhmat ya Southwest KH District haka 41st State Badminton Championship arja open riu. Kaban sapen long nado ka open riu terik hado ka arpakandai terik unai lar arja open riu hanong stan West KH District. Kini kilai pun riungut ki nongïalehkai ki lasha jet hadian ke jingïalehkai bat ke jingla jongki ban pen i ki sap mekidan kabala penlong dang shan da ka association bat kini kin mi menta kesngi na la ka jong ka district ban le yashim benta hakani ka limpong yelehkai badminton hanong ba nong stan. Kum kadak jong ka jing aimin sim bat kerku kerdo ya ki nongïalehkai ka Southwest KH District Badminton Association kala penlong ya ka jingyalang balingkot ha hall jong block development officer mau kerwat CNR di blong. Hakini kejingalang la dan lang uba Elbak Wanyang, Vice Chairman jangka Southwest KH District Badminton Association, uba Taidi Walang General Secretary jangka Association, ringkat bat kiwei kinong kitkam jangka Association, kikimbi kikpa jang kinong yelehkai bat kilai pun riungut kinong yelehkai kibala syajien. Ka association kala aimen sim bat kit pocket ruang ya baro kinong yelehkai da ka bakkermen bakin yelehkai bah bat kin la ban pen pau ki sab bat ki buit yelehkai jongki khanang ban wan ra na bat buram ya ka Southwest KH District hakini ka 41st State Badminton Championship arhaja open rio. Babok bidi Vice Chairman jongka association ke jongi jongka Southwest KH District Badminton Association di mangahni komu General Secretary ngayang nampak association ipenlong ke program ke send off program ba nyimpa ki kena ki juni ban represent ke district sya ke 41st State Badminton Championship ke menlong sya nong stein haki tarik ahun rew hadu arpo khnai te ka baning kong so ban yang so ba kamta mi ki pa ki badan ke board ki official ki coach ki jongi but kamta me ya ki live on remote ki players ki jongi ki banlai ishim bata ha ka 41st State Badminton Championship te ha bani kong as no ban congratulate ya ki khna ki jongi ki ki young players ki ba la yo ban sha jet na ka district level ka bangi kung ka association gi la yo ban belong ka district level tinggal lero ka selection te ki kini ki bigyan hang ni menta ki de ki bala sha jet ban late represent ya ka district ka jongi hang tai hanam stein na ka banta ka state championship ti sigatin na kwa banong ba kani kamde kanungkut tangaka selection henry kani kanang penbun su ap ya kata responsibility happy wana perkhat ba tambang la sha jet ngala subang ngala sokmen ti henry ka responsibility happy manda kanang kambon bat kata ka buram ka bapidai barwanra ya ka district ka jengi ti ka bani ko ngay ngasngoban kan tuwi pi hindi ka long ba pidai ban long discipline pidai ban barabor pidai ban long discipline la ka long hakot lane off court ro ti nga ai kuble ro pi na maba pila treshitong hakini kisni balada pila practice pila compete pila improve ki skill ki jong pi ma hakini kisni bor baro ki balalino bat pila poi hando kade ka benta ka level ban sha jet ban kala play ya ka opportunity ka jong pi ban present ya ka district ka jongi nang ta shu ngakwa ru e ka ban pen ken mau yi pi ka long ba ha philet hang tai wat num ting la ne wat num ting ya yo opponent u jong pi ken back ba opponent u jong pi u long players kum ma pi hi ti pide ben lai hang tai lekai ka jing lekai ka balong ka dei ka natural game ka jong pi give your best but ya khon be each and every point pide ben ya khon ai kata ka baphatam ka jong pi wat num khuswai la da pi ram la ni pi job ro ra ka ba kong san ka long ba pide ben lekai na do ka man same but wat num ken sting wat tam ka we ka point ro ti ha ka ju ka poro ngasngawi ka ben ai khuble ya ki me ki pa nang tai ki school ki balai ju pen slur yala jong ki khna ki khon ki ti bat ban poi ha hadu kane ka banta ban lai ban represent ya ka district ka jini ngai khublei ro ye ki coach ki bala ai ka por ya ka bor ka jong ki ban hikai ki khna ka jini hot bala ki stadium ki jini ki pak biang ni dang dan tang ki stadium ki baret ki badang tang ka single court hamokorak ro kumjo bat hamolong ro kumjo nai wala kataru ki place ki jini la yaisha
Ila adjust ya kita ki jimbombiang ki infrastructure kin rai poi hadu kane ka benta nga ai kuble nam ta ki coach kibla tresitom na kane nam ta kane ka nongïalehkai bangin sayo banda ya simbata hang tai ha nang stain nam ta kan ban support ba plate hang tai kene ban support iway ya iway ladau place jong him ta nongïalehkai kene ban ai ke kene ban encourage ki kene ban ai min sim ki ma ladau ujab nang ai min sim chu ba ladau ram barabor kene ban dan hasan dak jong ki wat num ino wat tang iway ro man ba way player ulong equally important ma te hakaba hadu ngasngoy kaban na pa ep da ka jingku kerdo kum ka association ma te nglai tresitam kum ka association ban penbiang ep te wan me thol le se kidan ti jinguna hang ne hang tai te nginget skamba nang ne sakmat nang la nang penbiang kam penba su ep te ngi ip ka jingku kerdo le hang tai le kai met badminton same we wish you all the very best nam ta ka championship.